Kublai bikin nang page baru buat kumju yaki subscriber. Dementa kindet nginya pai syaka kubuar kebalami napa ka jela Bihar kabada napa ka rian dia ke jongi. Buat ka kubuar ka lang ba min sining kong kabada menen ka khat sautrik ubenai. Desember usnam arajar arpau uwe unang trailing ka uban ka sinang Mukatpur kabada napa ka distrik Samastipur hakate ka jela Bihar ula penjat ya upor ubala trestam baru sisnam. Kane ka jing mencat u ha ka ba ulai I ha ba kane video kalapun I bolo yo ikte ki por da ka traktor ka dai hadin ba ka yau de jor ha ka ka jela Bihar klatat sebab palat bala ang ru ba ka dor chong te por kalang sitingka sikilo par une unong trailing khaw la pencat snang ikte ki chor mar so dan jing men toy shu ha ka ba ka jing du nang ka tambun ba ka jing yu nang mat kum ta utei unong trailing khaw la penjat snang ka ba yu da traktor bala ang rubai kita kicor kiba uklam penjar pat ula ai ai sigi breu kiba hasnang ba ula sampri kipa ba changka snang chang pat chushuru kat kum ka kubuar ka balai tho la ang ba uneu nang tren khan ka te jela Bihar uthong ni kita kipor haka jaka ka ba he kumba pranesh phau akar ka lum ka jang bad menta par uneu nang tren ling khan ka te jela Bihar hadin bula de penjar kita kipor ula ang ba unum thong shu ya upor namar bude batat wa slodan jing yo anang wa long ru bon thong na da ukau hakate kper ka ba ula de pencat ya kita kipor ka sarkar Bihar ru hadin makala bi ya kan ka video hakaba lai I ba une unong trailing khaw la penjat ya kipor da ka ba uju da ka traktor menta ka sarkar Bihar kala ai no da ka sang pisa ka ba 6000 khandai photingka namenta ka jing du nang ju ya kita ki jhor Batsa kawe ka kubuar ka besengem kum kanehi tambakam dei shu apa ka jela Bihar bakla dei apa ka jela Uttar Pradesh bat kane ka kubuar apa Uttar Pradesh bat la ong ba wei unang trailing kha na ka jela Uttar Pradesh bakar tang usat nam sing ula penjat ya ukau hadien ba ute ukau ula lide apa ka yo ha ka jela Uttar Pradesh ru kam sem la biang ha ka dor cho ukau bala ong ba une unang trailing kha ula penjat na ka bayu ya ka traktor ya ute ukau jong Palang ba yu neu kau la thong haka lum chu ka ba ha kumba saw akar steng te takane khubam tak janmit sai syam yang pat sai sisien haka we ka video ka ban sawan